Jingpule naga kitab usira kalendong kabasapu hinyo kadkhon ar hadu khatway kumba ya kaklen lachit kerpam naga jinknya jingpen yeso kumta ru ya udaben lachit na kikhun Israel ulai le kai bat ki sing kumbat ki langbut bat ki ngem la kumbat ki khun langbron haba udang samla hato shem la penyam ya uriu rat ba ban pillat yala kibriu na ka jingle rain men ba ula kawang na ka batur talain da umau uba la penkelon kru ya ka jing sarong kir u golian da ba ula kirpat ya tribe halor tam uba la ai jingklan ya kti ka mon jong u kat ban penyap ya uriu tma ubakrau bor ban kentiu puram ya ka bor jong upat la jong kumta kila pendan buram ya kum unong job ya ki shipho hajar ban kila ya ro yu na ka benta ki jingker khu jong utrai haba la penpong ha ya ka pangsngat ba phernai na ba ula sar len ya ki nongshun jong baro saudong Bad ula pen luko pom ya ki dusmon jong ki Philistia ula yu ron ya ka bor jun ki wat hadu kane kasngi haga aka ba ulle uda aingu ya ubukhun ubahalor tam da ki ktien kapuram ula rwai ya ro da ka do nu jung baro ban ula i yala unong thau ula bu ki nong rwai hakmat kaduan Pagkin kin ut ngo thiang da ki sur jongki ula pen ipu ya ki sngi le nyam ban ula pen bet granti ya ki por jongki baro shisnem kumta ya ka kerteng bukhu jong utrai la yaro pat ki ying bukhu kala sawa nadu dang step herngam utrai ula wengno ya ki pap jong ban ula kin tiu puram yu shi junam ula ayu ka jutang jong kisim bat ka khet bakrau buram ha Israel ka ktien jong utrai ka sam khat pra ka khot lai pho sapun riu bat sap khandai hadu san pho ka jingsin shar jong Blei ka long ka ba janai ka hukum jong ki babhatam bat ulong ka sti yada yakito ki balejri ha Risa yau try umausyang junga yaro yau Blei long pen im junga nakabenta kani ko try ngan yaro yame hapdeng ki giant ben riu ngan roi puram ya kerteng jome u try u ai ki jing job ki bakrau ha usim jong u pen I ki jing I bejai ne yu balasle jong yau daben Bad ki khun ki siu jong junom la junom. Ka gospel kat kum Marcos bukhuit lenong ka bahindriu kat khot khat saw hadu arbukhandai. Ti usim Herod ulayos ngo shipang Jisu namar ka nam jung kalapriang keleng dan ki briu ki baong Yohanes Baptist ula imbiang nakani ka daw uyo kat kani ka bor. Kiway pat de kilaong uday Elijah sa kiway pat kilaong uday unong yuthu lupa ubakum kinong yuthu lupa hendai habaw Herod uyus ngo yakata ulaong day Yohanes Baptist ya uba ngalapha kraikli la impan day Herod ubalapha kem ya Yohanes Pat de but pat set bindi yu nagadaw ka Herodias ya ka ba ulaya shong sang namar kalong katnga uparajung upilem Yohanes Baptist ulayay ong ha Herod ong bin ba men ni shong bat katnga uparajung me kumta ka Herodias kalasniyap ya Yohanes bat kalakwa ban penyap yu Henry kam yu dom na marba Herod ula ting ya Yohanes na ba ula te ba ulong ubahong bat ubukhun kumta uyada yu ula snow bha ban snap yu bat la ula snow lengkhum jimun haba uyo snow yu
lakat taru las ngobha ban ngap yeu khadu khadwai ka Herodias kalayo kabu kalalong kasni kha u Herod haba ulak hawai ya ki rangpa sorkar ya ki rangpa shipai bat ya ki bakrau batri ka Galili kakhun ka Herodias kalawan rung bat kalashad bat kala pensngobha ya u Herod bat ya ki nongshong bamlang kumta usim ulaong hagata kakina phikwa banyo ayu ngan a yepi kat ba phikwa ulasmairu haka akular bangan a yepi kat ba pipan wat shepting kahima jonga kumta kata kakina kalami bat kalakili yala kakmi ngan pan ayu yakakli uyo anis baptis kalajubab kata kakina kalalit bak sya usim bat kaladawa kakwa bapin ay hanga kumne ya kakli uyo anis baptis ha kapliang kani kalapin babi shibun ya usim Henry umla ban kentat yaka namar ba ulasmai hakmat kinong shong bam kumta ulapha ya ubay ushipai panwanra ya kakli uyo anis unong kraikli ulalen bat ula kraikli ya uyo anis habindi nangta ulawanra ya kakli hakapliang bat ula ay yaka hagata kakina pan kala ay yaka ha kakmi enda kisanran kilayo sngo shapang gani kilayawan shim yaka met chung bat ki latep yaka ka gospel jong utrai